Ka liengsuiñ MH370 Nord ka dei kawei na ki jingjia kaba phylla bad kaba pynsngewsih shibun ïa ka pyrthei. Ka jingjia ha kaba kawei ka liang kaba dap da ki nongleit jingleit ka jah kynsan. Ym don ba tip la kane ka liang ka jah ha khyndew ne ha bneng. Khublei ïa phi baroh, dang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Bad mynta to ngin tip shaphang ka liengsuiñ MH370 Nord jong ka ri Malaysia, kaba ka jingjah rnga jong ka ka la pynsah umdum ïa ka pyrthei baroh kawei. Ha ka 8 tarik u Lber 2014, ha ka por 12:42 mynstep na Malaysian Airline, ka liengsuiñ kaba la tip kum ka flight MH370 ka la mih na Kuala Lumpur ban leit sha Beijing lem bad ki 227 ngut ki passenger, 10 ngut ki flight attendant bad ar ngut ki pilot. Kane ka liengsuiñ ka la ïaid ha ka lynti kaba dei kumba 20 minit. Hadien kata, ha ka por 1 baje 8 minit mynstep, ka la jam noh na ka duriaw jong ka Malaysian bad poi sha ka South China Sea ha ka liang jong ka ri Vietnam. Uwei na ki pilot u report ba ka liengsuiñ ka don 35,000 feet shaneng bad ba baroh kiei kiei ki biang lut. Hadien kumba 11 minit, kane ka liengsuiñ ka la rung sha ka jingsynshar jong ka Vietnamese Air Traffic bad kumta ka Kuala Lumpur Traffic Control Radio ka ong ïa kane ka liengsuiñ, Malaysian 370, contact Ho Chi Minh 120.9, good night. Bad hadien kane u captain jong katei ka liengsuiñ u la jubab, good night Malaysian 370. Haba sngap ïa kane, sngew kumba kiei kiei baroh ki ïaid beit, hynrei kine ki long ki kyntien ba khatduh na u captain jong kane ka liengsuiñ. Bad hadien kane ym don khubor shuh na kane ka liengsuiñ bad ka la shu jah kynsan. Katkum ka jingtip na ki radar data jong ki shipai, haba kane ka liengsuiñ ka la poi ha ka suiñbneng jong ka Vietnam bad ka la jah noh na ki radar jong ki riew paidbah. Nangta kane ka liengsuiñ ka la phai sha ka liang kadiang bad nangta ka la shim ïa ka U-turn bad ka la her biang sha Malaysia. Bad hadien 31 minit, katei ka liengsuiñ ka la ïaid lyngba ïa ka nongbah Penang bad ka la phai sha ka duriaw Melaka. Bad kane ka liengsuiñ ka la her sha Andaman and Nicobar Island. Ha ka por 2 baje 22 mynstep, u radar shipai u la bud tien ïa kane ka liengsuiñ. Hadien kata ka liengsuiñ ka la leit sha jngai na ki radar shipai. Ha katei ka jaka ba la talasi, ym shym la lap satia ïa kano kano ka liengsuiñ. Kane ka la shim ïa ka lynti kaba thymmai. Ka jingkylli ka long ba hadien kane baroh, shano kane ka liengsuiñ ka la leit? Kane ka liengsuiñ ka la dei ban ïaid beit, hynrei balei ka la shim ïa ka U-turn bad balei ka la poi sha Indian Ocean? Bad hadien ba ka la jah noh na ki radar shipai, shano kane ka liengsuiñ ka la phai? Ki la don shibun ki jingkylli, hynrei ym don jubab. Mynta ki nongwad bniah ki la don sa kawei pat ka jingeh kaba khraw. Ka kynhun ai jingïarap ka dang wad ïa katei ka liengsuiñ ha Gulf of Thailand bad ha South China Sea. Bad hadien kata ki la sdang ban wad ïa ka ha ka bynta jong ka Indian Ocean. Wat hadien ba la wad da ki bun sngi ruh, ym shym la lap tien satia ïa katei ka liengsuiñ ha katei ka jaka. Ym don ba sngewthuh ïa ka jingjah jong kane ka liengsuiñ haduh mynta. Bad hadien katto katne sngi, kane ka jingïathuhkhana ka la shim ïa ka lynti kaba thymmai bad ka la pynlyngngoh ïa baroh. Hadien katto katne sngi la lap ba kane ka liengsuiñ ka pyrshang ban contact ïa u satellite ha ka jingïaid lynti jong ka. Ha ka jingshisha, kane ka dei ka liengsuiñ Boeing 777 kaba don ïa ka jinglah ban pynïadei hi bad ki satellite. Kane ka liengsuiñ ka la pyrshang ban contact ïa ka satellite Inmarsat man la ka kynta. Hadien ba la decode ïa kane ka data jong u satellite, la lap ba haba kane ka liengsuiñ ka la jah noh na ki radar jong ki shipai, ka la shim sa kawei pat ka lynti bad ka la her ha kajuh ka liang halor ka duriaw bah Indian Ocean ha ki 5 kynta kiba hadien. Bad kane ka liengsuiñ ka la pyrshang ban contact ïa u satellite ha ka sien kaba khatduh ha ka por 8:19 baje mynstep. Haba ki nongwad bniah ki la bishar bniah ïa ki jingtip jylliew jong u satellite, bad haba ki la kheiñ ïa ka jingstad jong ka liengsuiñ bad ka umphniang kaba don ha ka, ki la pyni ïa ka jinglah jong ka liengsuiñ ha kane ka jaka ba kylleng jong ka duriaw bah Indian Ocean, kumba 2000 kilometer shaphang sepngi jong ka Australia. Bad hadien kane la sdang ïa ka jingwad bniah kaba heh tam ha ka pyrthei. Bad ha ka jingthew kaba heh, Ka jingtohkit ïa kane ka bynta jong ka duriaw ka la sdang. Hynrei ym shym la lap ïa ki dap jong kane ka liengsuiñ. Nangta hadien u bnai Ïaïong 2014 la khang noh ïa ka jingwad ha duriaw bad ka jingwad ha duriaw bah kaba jylliew ka la sdang. Ha kaba la pyndonkam ïa ka technology jong ka juk mynta ban map ïa ka tduh duriaw bad la wad ïa kane ka liengsuiñ da ki snam. Kane ka jingwad ka la long ka jingwad kaba rem dor tam ha ka pyrthei bad ka jingwad ïa kane ka liengsuiñ la bteng haduh lai snem kaba la lut 160 million dollar. Hynrei ym shym la lap ïa ki dap jong kane ka lieng. Bad hadien lai snem la hap ban pynsangeh noh ïa ka jingwad wat la ym shym la lap dak ei ei. Hynrei hadien shi snem ba la jah jong kane ka liengsuiñ la lap ïa kawei ka bynta jong kane ka lieng ha kawei ka dewlynnong jong ka Madagascar kaba la poi sha kane ka dewlynnong ryngkat bad ki um jong ka duriaw. Kane ka dei ka flaperon jong ka lieng. Kane ka dei ka bynta jong ka liengsuiñ kaba pyndonkam ha ka por ba hiar. Haba la wad bniah ïa une u flaperon la paw ka jingjia ba shyrkhei ïa kane ka liengsuiñ. Ki riewstad ki ngeit ba haba kane ka lieng ka la ngam shapoh duriaw. Namar kata la ngeit ba ka liengsuiñ 37 knot ka la crash da ka jingthmu. Mynta ka jingkylli ka long, balei kane ka liengsuiñ ka crash bad mano ba don shadien jong ka? Ki pulit ka Malaysia ki la tohkit ban lap ïa kane ka jingjia. Ha ka jingtohkit la lap shuh shuh bun kiba buhrieh kiba ïadei bad kane ka liengsuiñ kaba la pynkyndit ïa baroh. Ha kaba nyngkong la ngeit ba lah ban don ka jingpluh ha kane ka liengsuiñ namar ka short circuit, namar kane ka rukom pynïadei jong ka liengsuiñ ban ïakren ka lah ban sangeh treikam. Namar kane ka rukom pynïadei jong ka liengsuiñ ban ïakren ka lah ban sangeh treikam. Namar kane u captain jong katei ka liengsuiñ u la thmu ban shim ïa ka U-turn ban pynphai biang ïa ka sha Malaysia. Hynrei ka jingkylli hangne ka long ba balei ka liengsuiñ kam shym la hiar ha Malaysia? Kumta kum ka jingkynthoh ïa kane la ngeit ba ka lah ban don ka jingkylla ha ka jingkylluid jong ka kamra jong u pilot namar kano kano ka technical fault. Namar kata lah ban don ka jingduna oxygen ha ka kamra liengsuiñ bad baroh arngut ki nongñiah liengsuiñ kim shym la tip briew. Hadien kata ka liengsuiñ ka la kylla sha ka autopilot mode kaba mut ka la leit sha ka rukom pynïaid hi. Namar kata kam shym la lah ban hiar ha Malaysia. Hynrei ha ka counter jong ka ki riewshemphang ki ngeit ba haba ka lieng ka la ïaid lyngba ïa ka Penang, ka liengsuiñ ka la shim ïa ka jingkylla kaba jur. Ki riewstad ki ngeit ba ym don kawei ruh ka lieng kaba lah ban shim ïa ka jingkylla kaba stet kum kane da ka autopilot. Kumta ka mut ba u pilot u la thmu ban pynkylla ïa ka liengsuiñ bad kam shym la don kano kano ka jingbakla ha ka liengsuiñ. Lehse hooid, la ngeit ba don kiba la rah bor ïa ka liengsuiñ MH37 knot. Bad ki nongrah bor ki kwah ban buh ïa ka liengsuiñ hapoh ka jingpynïaid jong ki. Na ka bynta kane la peit bniah ïa ka tynrai jong ki nongleit nongwan. La lap ba ki don arngut ki briew ha katei ka liengsuiñ kiba leit jingleit da ki passport thok. Namar kata la ngeit ba ka lah ban long ba ki la rah bor ïa ka. Hynrei haba la peit bniah ïa ka tynrai jong kitei ki arngut ki passenger, la lap ba kim don jingïadei bad kino kino ki seng lehnoh. Ha ka jingshisha kine ki arngut ki kwah ban leit sha Europe da ki passport ba thok jong ki bad ban shong ban sah hangta. Bad la kumno kumno ka jingthmu ka long ban knieh ïa kane ka liengsuiñ bad ban pynphriang ïa ki kam lehnoh. Kumta te ki lehnoh ki lah ban pynhap ïa kane ka liengsuiñ ha kano kano ka nongbah ha ka jaka ban pynhap ïa ka ha duriaw. Bad kam shym la don kano kano ka jingdawa ei ei na ka sorkar. Namar kane la kyntait ruh ïa kane ka jingmut jong ka jingshah rah bor. Haba kumta te mano ba don shadien jong ka liengsuiñ MH37 knot? Na ka bynta kane ki pulit jong ka Malaysia ki la tohkit shaphang baroh arngut ki pilot. Kumta la lap ïa kawei ka flight simulator ha ïing jong u captain liengsuiñ Zaharie Ahmad Shah. Ha ka jingshisha ka kor pynher liengsuiñ ka dei ka machine ha kaba ki nongñiah liengsuiñ ki mad ban pynher ïa ka liengsuiñ kaba shisha. Kam dei ka kam kaba khraw ban shem ïa ka kor pyntbit liengsuiñ ha ïing jong u pilot, hynrei kaba kongsan ka long ba ka lynti ba la draw ha kata ka liengsuiñ bad ki coordinate ba la buh ha ka ki long kiba ïadei dur bad ka lynti jong ka liengsuiñ MH370. La i kumba ka lynti kaba ka liengsuiñ MH370 ka la ïaid lyngba, Captain Jahari Ahmad Shah u dang pyntbit ban pynher ïa ka liengsuiñ ha kata ka lynti ha ka flight simulator jong u. Kane ka jingjia ka la buh ïa u captain jong ka liengsuiñ beit beit ha ka courthouse. Mynta ka jingkylli ka mih ba hato u captain jong ka liengsuiñ u dei uba la thmu ban pynlong ïa ka liengsuiñ MH370 ban jah noh? Kumta na ka bynta kane, ïa kane ka jingjia baroh kawei, yn hap ban peit bniah biang ba kumno ka liengsuiñ kan jin da la jah noh. Ha ka jingshisha, kaei kaei kaba kum kane kan jin da la jia ba hadien 42 minit ba la kiew ka liengsuiñ, haba ka liengsuiñ kan sa rung shapoh ka suiñ bneng jong ka Vietnam. Nangta ka ATC jong ka Malaysia ka la aiti noh ïa ka liengsuiñ sha ka ATC jong ka Vietnam. ATC kaba mut Air Traffic Control. Hynrei wat hadien ba la pyrshang biang biang, ka Vietnam ATC kam shym la lah ban contact ïa katei ka liengsuiñ. Kane ka lah ban jia tang haba u transponder jong ka liengsuiñ u la pra ne shah khang da ka jingthmu. Ha ka jingshisha, u transponder u dei u tiar lyngba uba ka liengsuiñ ka lah ban contact bad ka ATC ha madan bad ka ïa ïathuh ïa ka ATC shaphang ka jaka kaba ka don. Ka long kaba pher ba la khang noh ïa u transponder. Hynrei ka MH370 ka dei ka liengsuiñ kaba mynta kaba don palat saw tylli ki lad ban contact bad ka ATC. Bad kam pat ju jia ha ka history jong ki liengsuiñ ba baroh ki tiar pynïadei ki shah pynpra ha kajuh ka por. Ka la paw shai ba baroh ki tiar pynïadei la khang da ka jingthmu. Lada don kano kano ka jingthut ha ka liengsuiñ, te balei ka liengsuiñ kam shym la hiar hadien ba ka la shim ïa ka U-turn? Utei u nongñiah liengsuiñ u la pynïaid ïa katei ka liengsuiñ lyngba ki khappud jong ka ri Thailand bad Malaysia, kaba ym dei satia kaba shu jia ryngkat. Kane ka la pynlong ïa ka ATC jong ka Thailand ban sngew ba kane ka liengsuiñ ka ïakynduh bad ka ATC jong ka Malaysia, bad ka Malaysia ATC ka la sngew ba katei ka liengsuiñ ka ïakynduh bad ka Thailand ATC. Ka jingïeh noh ïa kane ka lynti ka mut ba u pilot um kwah ba uno uno un lah ban tip ïa ka jaka jong ka liengsuiñ. Katei ka liengsuiñ ka poi rieh sha Malacca Strait bad ka shim sa kawei pat ka turn kaba pyni ba tang u nongñiah liengsuiñ uba la tbit bha uba lah ban pynher ïa ka liengsuiñ da kaba thikna haduh katne, wat khlem ka jingïarap jong ka ATC ruh. Mynta phi lah ban don ka jingkylli ha ka jingmut jong phi ba ki don arngut ki pilot ha ka liengsuiñ. Kumno hato uwei pat u pilot un ym pynsangeh ïa u captain jong ka liengsuiñ ban leh ïa kane? Kumta ka jubab ïa kane ka long ba haba ka liengsuiñ ka kiew, baroh arngut ki pilot ki bun kam ban poi sha ka jaka kaba jrong bha jong ka liengsuiñ. Hadien kata ka liengsuiñ ka poi ha ka cruise mode. Bad nangta u pilot u ïoh katto katne ka por ba lait. Ha kane ka por ba lait u co-pilot u lah ban mih na ka jaka shong liengsuiñ ban dih sha ne coffee. Hapdeng kata u captain u khang ïa ka jingkhang jong ka kamra shong liengsuiñ. Bad ka jingkhang jong ka cockpit ka long kaba skhem bha haduh ba lah ban plie tang na shapoh. Ha ka kamra shong liengsuiñ ka don ka lad ban pynduna ne pynbun ïa ka oxygen ha ka liengsuiñ. Lada u captain un pynduna ïa ka jingduh jong ka oxygen ha ka liengsuiñ, te kan sdang ban pynduh mynsiem ïa ki nongleit nongwan, kaba la pynlong ïa ki ban ym tip briew. U nongñiah liengsuiñ u la rah rieh ïa ka liengsuiñ sha ka bynta kaba rngat jong ka duriaw, ha kaba u la lah ban pynhap ïa ka liengsuiñ. Hynrei ka liengsuiñ ka lah ban pynhap ha um, bad ïa kane la leh bun sien ha ka history. Hynrei na ka bynta kane ka liengsuiñ kan hap ban hiar da pynkieng. Hynrei ka MH370 ka la hap da pynïeng ha ka um, kaba pynlong ïa u nongñiah ban artatien ïa kane ka jingjia. Hynrei kane baroh ka dei tang ka theory ne ka jingong ba u captain jong ka liengsuiñ u pynhap ïa ka liengsuiñ. Namar ka jingjia bad kane ka liengsuiñ ki kdew sha u captain Zaharie Ahmad Shah. Hynrei kaei ka jingshisha, kane ka dang long sah ka jingmaïan. Hynrei ki don ki briew kiba ngeit ba u Zaharie Ahmad Shah u la don hapdeng ka jingsngewsih la katto katne sngi namar ki jingïakynad ha ïing ha sem jong u. Namar kane u la pynhap ïa ka liengsuiñ baroh kawei ban pynïap ïa lade. Hynrei ym don ba tip haduh katno ka jingshisha ka don ha kine. Hynrei ka jingshisha ka long ba 249 ngut ki briew ki la jah rngai ryngkat bad ka MH370 North, ha kaba ym pat don dak ei ei haduh mynta. Kumjuh ruh kum ka MH370 North, ka la don ka jingjia ha ki lum jong Anjit, ha kaba kawei ka liengsuiñ kaba dap da ki nongleit nongman ka la hap ha ka tduh jong uwei u lum uba la thylli. Ka jingkhriat jong ka ka long minus 30 degree Celsius. Kiba lait im ki don tang kawei ka lad ban pynim ïa lade, ban bam ïa ki met ïap jong ki paralok bad kiba ha ïing ha sem. Kane ka jingïathuhkhana shaphang ka flight 571 ruh ka long kaba pynmong dohnud. Ka jingjah jong ka liengsuiñ MH370 North ka dang long sa kaba sngewsih bad kaba ym lah ban mut tur ha kano ka rukom kane ka jia. Bad mynta ngi la wan sha kaba kut jong kane ka jingïathuhkhana. Khublei shibun.